Ubak penyat sing CEM Chief Executive Member Jongga Khasi Hills Autonomous District Council ulong. Baka council kan ujo dagi ejahar persya iki badon ketiban soy yak resolution haka khatn ru tarik urempang arjar nyo lada lap baka don kajing temu ban thaw shnong yak kateka colony haka teka por. Ulong ban thaw shnong thamai hab yat kat kum United Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman Act kat khandai spa sam khandai. Kumban syukro bakal mi pertai ke resolution kabla soy lang dau ba sanbor sulai u executive member u badai pet ya katanat trade ha katai kapor u ba AL hack u MLA lem u Ushanta Kumar Das kum u rang ba shnong katai ka colony hadien ka jinglap jong ka hitu ya ka jing INOC ka society na katai ka colony ya ki nong khai bar jalaban pan trading license to lada dei balong kumtaru shimbe le se bakadon kumtaru kum kata ka kot kumbala yo jing tip na kaliang jompi na kaliang jungi ni ko akran shai pide MDC na pide EM na nginepet ya kata ka balale henry ni kren ya ka pamenta nadu usnam arja khat khandai hi kimla shu ban shu MDC kimla shu ka rule ka jomki ko ban kran shai kini ki period ki ba dan hakani society ya kale niam le rukom nginem tukulare kata nginem korbare kata pila bandon ke society pila bandon ke committee kanu bapia dan benpek ya ka baha kamya jongki para maki hakale niam le kom henry haka sinsyar ka khadar de mangi ban sinsyar ndai maki kari khasi kamde ka ri Bangladesh kamde ka West Bengal gane bakin sinsyar maki ndai mangi bas sinsyar te namar ta kadau kani ka notification ka bangila pen scam haus nam arja khat khandai nga kwa banya thu bakadang yang hadu ta but ngin sanang penbana shu issue shu notification ba kinu ki baya palat nakani ka bangila dap kedo mangi ngin la banshim ting kat kumki kendon jongka ki ba pen ken ya kani ko order ya ngamla ban ong baka ki accept na kim accept na mga empat yi ta ka kot kawai la di na khapat dan hatras nam te anda ngalai i ta ka kot le si pila ban ai shalu ngala ban comment halor kata rei da pikeli ke ka stand ke jungi ke isi ke executive committee bamenta apa ngimla ban pediang bakin INOC kita ki brio ki bombe ki trai mulo laneki trashno uput sensyar jom ke isi ni sensyar kon ka bor ka bala penkop hangi lingba ka 6 schedule te la ai boring ki MDC bangin thawai te kumang laong nila don ye kani ke United Khasi Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act kani kabatai ba ukhasi ujongi la aibor la pen scam ye ka jing trekam ye ki practices ki jong ki khasi ki jongi pi dangi crunch phang ka jing rospa kariti dostur khasi kalau ka bayar hadu ta kawai na kata di kasin syar khada penrai sensyar khadar tenrai ka bangidon ka dena du CEM kumi upet ya ka it ka hima CEM kumi ubla aibor ka district council bal ngila codify ling bakani ka act kamut ngila ai sanat mangi ya ki CEM pat kilet ban shnong ban shnayu put sensyar jo kishnong but ki CEM ki ai sanat ikishnong te kani di ka system lanika tradition ka bangi buat hakasin syar khadar pendra ke joi ladang ilap bakini kani ka resolution ka baki sign house nam arhajar nyo kidang penken ya ka ain riti syar tenrai ka jongi ka bangi la buat di spas nam ringkat baki jing penkup bon na council ngimban si na kaliang ka council ban shim dak bating kawe ngan hab ban betha yu secretary jong ka council ban file ka FIR reading hibri kamut yau ni self style claim headman uban issue ya kini ki certificate ban yo trading license ban yo labor license ban yo kino ki kot kisla de sibot wat ban yo epic hey kani ba kya bha ubri bom tip wan shong na ene ki issue certificate ki yo epic ki yo kat ya kata ka political right ka voting rights ka bangim tip ukhang ni usah ni ne uwan ne te kum ya kataru ka pendu no ya ka hok political rights jungi ka bladan aslam ni te kum ya kanil kalong very serious but ngimban seban ya dapeting na kanya ka executive committee